kong ngadapan pau sya kata jing sungu na kabenta kane ka jingya linti ka ba sau sin salak ban ong ka sau snam ane ka rukom penyai football ka jungi ka de ka turnamen ha ka ba ngi ki sipai ki bala song thai bat ki wei pat ki badang tre hapo ka armed forces department ba pher lai na ka navy army air force ki don ru ki ne ki department BSF CRPF CISF nangta i CISF bat kumta terten te kita kide ki member lane ki dokhat bapura jong kane ka association te ka motto ka jungi jong kane ka association ka longa jingyatli ka long ka bor te ngi ki nong tre sarkar lane ki batre ha ki department ba pher jong ka armed forces ngi along ka we ha kane ka thain ka jungi bat ngi penya ya kane ka tournament lengba ka jing tre lang bat ka jing tre storm ki jong ki te kane ka de ka tournament ka ba sau ha ka ba ngi pen long man lau snam te kala long ka ka ba sutenat bat ka ba itenat ha kane ka singi final ka jungi kade ka first prize mo kade ka first prize ka banang kong ka tiket number lai Hinyau Iwe Ujunat Majong to nginya thakdi kane ka prize te ka second prize ilayo iba Matthew Magdo ibade nominated MDC jongka AMExS&SA ngakerpa dia iba so bahaban pedyang ngakerpa dia ikong pokila sim ban ai ya kateka prize